Ka Umjawrasei Youth Socio and Cultural Sports Club ha ka 15 tarik u Naitung ka la pynkup burom ïa ki hynriew ngut ki khynnah pule jong ka shnong kiba la pass bha ha ka eksamin SSLC bad HSSLC bad kiba la wanrah nam bad burom ïa ka shnong ka thaw. Ha katei ka jingpynkup burom na ka liang ka seng samla ka la aiti ruh da ki memento ha ryngkat ka song pisa kum ka dak ka jingsah kynmaw bad ai mynsiem ïa kitei ki khun samla. Bad na ka liang ka Umjawrasei Youth Socio and Cultural Sports Club ka la pynkup burom kyrpang ruh ïa u samla Geo Franklin Nongrum uba la wan ha ka kyrdan banyngkong bad u la ïoh distinction ha ki ar subject bad une u samla pule u dei ruh u samla banyngkong na Ri Bhoi College ba la ïoh ïa kane ka kyrdan ha ka commerce stream. Ha katei ka jingïalang pynkup burom, ka Kong Magdalene S Mawlong, MDC ka Umsning Constituency, ka la wan ban shim bynta kum ka kongsan ha ka jingïadon lang u Bah Lansius Syiemlieh, u Rangbah Shnong, u Bah Morris Lyngdoh, ki nongïalam ka seng samla ba kynthup ïa u President u samla Banbhabok Marbaniang bad kiwei kiwei. Ka Kong Magdalene S Mawlong kum ka kongsan ka la ai jingïaroh ïa ka Umjawrasei Youth Socio and Cultural Sports Club kaba la shim ïa ka sienjam ban pynlong kum katei ka jait program bad ka la kyntu ruh ïa ki khun samla ba kin nang trei shitom ha ki jingpule jong ki ba kham shalor la ki leit ban bteng ha kano kano ka jaka ryngkat ka akor ka burom ban long ki samla kiba tipsngi bad tip briew tip Blei ban kiar na ki kam sniew bad na ki jingpynshoi ba har rukom. Bad ha kane ka por nga shim ïa ka kabu ksiar ban ïathuh lem sha phi ki nongshong shnong ha ryngkat ka jingdon ryngkat ka jong phi. Ba ïa kaei kaei kaba phi la pynsngew ïa nga ha kato ka por, ïa kaba phi la phah ka shithi bad ka memorandum ïa ka jingdonkam ka jong phi ki nongshong shnong. Bad khlem pep ha kato ka janmiet nga la ïoh ban pynrung ïa ka toilet hangne ha shnong. Nga kwah ban ai khublei ban ïa ka jingpynsngew ka jong ki ïa kaba ka mynsiem ka jong nga kum ka nongïalam bad kum ka MDC ka jong phi nga donkam ban wad ki lad ki lynti kumno ban kyntiew ïa ka shnong ka thaw. Ka sngi kaba kmen ïa kaba kum mynta ka sngi ka seng samla ka la shim ïa ka sienjam ban pynlong ïa kane ka program kaba sngewtynnat, ka program ïa kaba la ithuh kyrpang ïa ka contribution lane ka jingleh bha jong ki khun samla. Ngim lah ban len, ngi im ha ka juk jong ka competition, ka jingkiew stet ha kiba bun ki liang. Ngi sngewthuh shai ba ka jingnang ka jingstad ka long kaba shisha kaba donkam ka juk bad ka por ba mynta. Ngi sngewtynnat ba na ka liang jong ki seng samla ki la shim ïa kane ka sngi ban ai ka award ïa phi. Ka burom ruh ka ïaid bad ka leit sha ki kmie ki kpa, ki principal bad ki nonghikai ïa kaba ki long ki kmie kiba ar. Ngim lah ban ai khlem da kynmaw na ka bynta ki kmie ki kpa kiba la kyrshan met bad mynsiem na ka bynta jong phi, kiba la pynnang pynstad ïa phi ki khun ïa kaba phi ïoh pat ïa kane ka sienjam ban don ha kane ka sngi. Ka jingai khublei ka long pat ïa kito kiba dang don ha ka skul kaba don ki jingpule ka jong ki. Ngi donkam ban ai mynsiem. Kum la kren mynne i Rangbah Shnong, ngi donkam ban len lade. Trei shitom, trei minot. Haba ngi trei shitom, ngi trei minot, khlem pep ngi ïoh ba ita u soh jong ka jingjop. Kum ong ka ktien phareng mo, education lane ka jingnang ka jingstad ka long uta u shabi na ka bynta ka lawei jong ka jaitbynriew, ka lawei ka jong phi, ïa kaba phi lah ban ïeng ïa ki kjat la jong, ban seng kam seng jam ha kajuh ka por ban pynbit pyndap pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Bad dei ma phi kita ki architect na ka bynta ka lawei, na ka bynta ka jingim ka jong phi. Wat long kita kiba man thait ban pule tang shiteng por ban ong ka la biang ïa nga katto. Em. Hynrei ngi donkam ban pyrkhat haba phi ong ka dei ka lawei mo, ka la shai ka la shisngi, ngi donkam ban trei shitom naduh mynta. Ngi donkam ban prat lynti, ngi donkam ruh ban ai mynsiem na ka bynta kito pat ki para samla kiba don ha ka jingpule. Ngim lah ban len ba ha ki por kiba mynta bun ki jingpynshoi ha ka jingïaid lynti kum ki briew, ngi ngoh teng teng ha kaba bun ki liang. Te hynrei ngi donkam pat kum ki briew bad kum ki nongïalam shnong bad kum ki seng samla bad ki longkmie ki longkpa, to ngin shim ka jingbahkhlieh ha lade ba ngin long kita ki nongsaiñdur, ki nongpynwandur na bynta kiei kiei baroh. Bad ngi sngewthuh shai ba phi don ha skul ruh, wat ju ong ba lehse ka la biang katto ïa nga. Hynrei ba ïarap, Blei u ïarap ïa kito kiba ïarap ïa lade. Ngi hap ban sdang na lade ïa lade ïa kano kano ka kam. Tang ma ngi ngin ym shim khia ïa kano kano ka kam. Ngi ngeit skhem ba wat ki kam shnong, wat ha kino kino ki kam jong ki seng longkmie ki VO ruh, ngi donkam ban ïatreilang. Ngi donkam ban ïa ai mynsiem. Bad khamtam ïa phi ki khun samla, lada phi kwah ba ka lawei ka jong phi ba phyrnai, wat ai phin man thait. Phi dei ban don kata ka aim bad ka ambition, ka jingpyrkhat ban ong ngan shu long doktor khlem dang khlem pule. Ka long lehnohei, lane ngan long nonghikai, lane ngan long engineer, em. Kam dei kaba suk, ngi donkam ban nang trei shitom, ban don ka jingmut ka jingpyrkhat kaba skhem ha lade, ban ong ba nga lah, bad ngan nang trei shitom na ka bynta ki kmie ki kpa, na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ka shnong ka thaw, na ka bynta ka lawei. Ka jingtrei minot ngin sa ïoh kheit ïa uta u soh jong ka jingjop. Namar ong ka ktien, education is the future of our epic. Ka jingnang jingstad ka dei ban ïaid ryngkat ha ka jingim jong ngi. Hooid, ngi kum ki khun samla ngi ïakynduh shibun ki jingeh ha ka lynti ïaid jong phi, don shibun ki jingmyntoi. Hynrei kaba ha khmat dei ban buh ïa ka jingpule ka kot. Ka thong phi ki khun samla phin ïoh kheit ïa u soh ka jingjop, phi dei ban buh borbor ïa ka jingpule ha khmat. Hynrei bun ha ki khun samla hapoh katba dang ïaid kine ki sngi, lehse bun ki pyndonkam bakla, lehse hooid, kumba ong ka ktien, ka don ka por ïa kiei kiei baroh, hynrei ngi bun ngi pyndonkam lehse ïa kita ki jingpynlehkai. Namar kum ha ka juk mynta ban ïa ki kot bun ngi kham pyndonkam ïa ki mobile phones ha ki jinglehkai games, lane ha kita ki jingbym ïahap, lehse ha ka imlang sahlang ban wanrah ïa kata ka jingjop ha ka jingim jong phi. Hooid, kum ki khun samla phi dei ban ym duh mynsiem, phi dei ban don kata ka mynsiem ba kumno phin don kata ka mynsiem ban trei shitom ha ka jingim jong phi, kumba ong ka ktien, never lose hope and confidence. Kum ki samla phim dei ban duh jingkyrmen, phi dei ban thrang ha ka jingpule, lada phi kwah ban jop ha kano kano ka thong.